Ka dorbar snong laujen reu haga khat santarik urumpang arajar arpusan kala penlong de rensan jingela pajba haga juk ka jaka lani ka common platform hamadan nong thamai ne ka benta ki kurtong jong ki sengsan hima ba pher ki banya aireng haga election MDC shika Khasi Hills Autonomous District Council dan nong thamai constituency ka banlong haga arpuwei tarik urumpang arajar arpusan Hagani kerensan lala aban saki ke jingwanya shimbenta da barok ki kertong ki banya aireng kata uba penyait sings im nega National People's Party uba Desmond KL Maulong nega United Democratic Party uba Winston Tony Lingdo nega Voice of the People Party uba Alan Victor Lingdo ke Indian National Congress uba Eric Ton D Swear ke Khon Hunyo Trep National Awakening Movement bat uba Fairlock di Ringsai ke Bharatiya Janata Party. Habashim ye kapali ban pensngau ye kimat ki jura ukertong ke NPP uba penyait sings im. Ula ong padan kamban penklan ye ke 6 schedule bat kumu chief convener jong baro ki Autonomous District Council kidang ye kun man yo ye ke jing temu lingba ke 125th amendment kanang bakan wanra jing mentoy na benta kajat penreu. Atom kumu MDC na Solang Kham constituency but menta kini kenti niwan ban mikmat no na kini kanong tmai hadin ka jing klat kendit no jeng bahe latip lang khar kongor hop 9 September aja apusau ngidon ban ong kumni ka 6 schedule ka ba la pen kham ti lani la pen kham ya ka bor jongka haka article arspa saupusau ar but arspa New Pusan way. But yaka jingtmu jong ka 6 schedule. Yaka jingtmu jong ka 6 schedule ban wanbu hakini ki rulum North East ka jungi khamtam ka jingtmu ka dei hadin ba layo yaka jinglai luat naka jingsen shar jong ki pareng niki sahab house nam khat khandai spa saupunyo. Kaladon ka jingi keren ban wanra no lani ban saindun no ya ka constitution jong kri India but ka jingi I jengai jong ki nong yalam ka jungi ki ba kentup ya late reverend JJM Nichols Roy late Gopinath Bordoloi but ki nong yalam ha ki tu kisnam ka ba ngimpat yo ila ka jong ka jela babun hapot North East kadang dei beka state of Assam kala penlongi kini kira orang ba ban Yui jengai ba kadan kam ya ka jingeda ka bakerpang. Bat ka jingeda ka bakerpang kalong nakamenta jungi ki pait rulum bakham duna breu lani ki berit pait. Bat dei halor kata ka jingtmu bat ka jingi jengai ka jongki kilarai ban pensngo ya kinongilam kari India kum pandit Jawaharlal Nehru bat kiwei bat dei ban donno e ka jingeda ka bakerpang namta jungi. But they halor kata basa penkha ya kani ka 6 schedule. But nadu snam kakandai spa sanpuan ngilayo e ka district council. But kei ka bor jong ka district council. Ka bor jong ka district council ngidon lai benta. Lani kipaya jong ka district council ngidon lai teli. Ka wei de ka executive power. Ka bor ban pentroikam yakian. Ka baar pat de ka legislative power. Kabor ban shnai ki ai but kabalai pat dei ka judiciary power nakaliang jungi ngi iba haka paragraph kabalai jongka 6 schedule kabong the powers of the district council but regional council to make laws ne kabor jongka district council bla ai hangi ki MDC ban shnai ki ai ki ban scam ki ban mentoi ki ban long jingeda nakamenta jongi kipai ba but hakani ka paragraph ka balai ladon buntli ki subject ka bangila banshnaan ladangi pai habe dei bakashnaan hapo state legislative ngidon ka concurrent list ngidon ka state list ka union list henry haka 6 schedule pat la benta kerpang nakamenta kita ki customary practices ki jongi kabamut ki jing yada ka bakerpang yaki jing hikai bo long shwa man shwa ulah hikai ngin adu kibarim ka bakentop ya karu kombat khando bat syap hari khasi kata ka land holding system
Ngidon lightly kita kilan holding system. Kawai de ka rirat lene ngi khot haka ktin an community land. Kaba lai I jangai de kinong shwa man shwa ba ban ajaka yikibrio ngi don ngi create eta ka land bank. Nadu kita kipor man shwa bat ngi menta haka juk jungi ngi ong ki land bank. Henry hakitu kipor ki ba man shwa ki riu hundai ki ong ka rirat. Te ngidon ru ka brikur lene ka kur ka don ya ka hop lene ka jinglong trai ya kataka kendo. Bat ngidon ru ya ka rinong kenti lene kataka kendo jong shimet kabala her pateng layo pateng naki riu hundai. Kata di kilai teli kilan holding system ki bangidon hakari ke jongi. Bat hadu mentah kadang nek kadang sak. Te kabaar pat kade hagabide ka khai ka pateng habide hakani ka paragraph ka balai ka kerenru syapang ka appointment and succession of chief and headman. Kamut ka jing itu ka bakerpang na kabenta ka sensyar khadar tenrai ka ba don hapo kri jungi. Ngidon ki sim ki doloi ki hima ngidon ye ki raj ngidon ye ki lingdo ki sardar ki wahadadar ki sardar shnong ki rangba shnong. Nangta ka balai pat ya kata ka social custom la ai boringi ba ngin shnaan. Kamut hakabai ba kalongkur kalongjat. Habai ba kalongkur longjat jungi khasiru la ai bor ling ba ka paragraph ka balai bangin la ban shnaan. Te kadonru ka inheritance of property kabangi la warra da ka bil ripat la ban pas ya kani. Kabaha kerpang kabangi ngitmu ban warra da ka an hakabai ba ka jing sambenta ki long yeng khasi ga jungi ye ki khon ki kti kaban long renti but habai bat ka khai ka pateng nangta bat kiwai ki ba kam dan kam kidi kini ki ba ngalakdo hapo te nalor kata habangi phai ka paragraph ka basau basan la aibori ka district council bandon ya ka ying bishar lajong ka paragraph basau ka ongba la aibori ka district council ban establish ya ki court ki district council court but kani ka ying bishar kan pet kan khmi ya ka jingya kendo ilani ka tingkho case hapadeng ki tribal para tribal kaban bishar daga district council court Henry ngasukwa ban pentip yapi ba house nem arajar arpulai kawai na ka jingsha tenju jong ka district council bat ka jai benriu jongi ladangi phai ba be dep ka an ka de ha u khan nyau tarik banai ba arajar arpulai ba kami kawai ka high court order na ka ying bishar badan buram high court hapdeng Ukomarchan Singh Wanri baka state of Meghalaya. Hakani ka high court order ngan puli lut Henry ngan puli tang ya kani ka observation baka order ka balai phusau ka ong. However, in view of the second paragraph in both the notification of December 10, 2015 and May 3rd, 2018, the earlier notification pertaining to trials of serious crimes within Ribhoi district stand superseded and the power previously conferred to the district council courts or particular officers can no longer be exercised to the extent that it has been superseded. Ngila nang syak kedia ye kibor jong ke district council. Kabumut kita kilai teli kipaya kibadan hak ke district council kawe de ka executive power, legislative power, but ka judiciary power. Laringi phaya ke judiciary power kamut ngila syak kedia no hakane ka court order jong usnem arja pulai. Henry kabasultanat bahau hagasnem kabamenta dang menshim snem arja pusau ngim shimla shongthaj wat ban pha ye ki plidar ki betebet shadu supreme court ban yakun yakani ka order jong ka high court bat ngila yo ya ka interim stay kabamut kano ka trial ye ki cases khamtam ki criminal cases kiba hapdeng ka jingya tingkho hapdeng ki para tribal ni para khasi
ladang ngipai ya kenika High Court order kemut kalayap no ke District Council Court kamla syu ben bishar Henry hadin mengilayo ya ke order na ke Supreme Court layo bor no yangi bangin la ben trial biang ya kita kani di ke jingjob but ka ba arpat ladang ngipai ya ke High Court order House nem arhajar khatsau la fikun mau hau benai no pra arja khatsau ke ba kerja keri ke jungi bamdan jing itu isu ya ke jing I sernot jong ki noilam shnong sha ki pai ba ke jungi kaniru nilayo daka interim order ke stay na ke Supreme Court hau arja khatriu namar ta katau rang ba shnong dang itu ya ka bor ndai tang kata nilawan ra buntli ki amendment act hakani ka term ke beladap but kisnam ke beladap but da ke jing ya trailang jong baro ki parti nadu ka Congress, ka UDP, HSPDP, kibadolang ka PDF, Independent, nilai trailang yung bu syarut ya ka jing snow party, pechwa ya ka jing jong ipai ba. But day halor kata ka nongdim, nilala banya trailang kum ka District Council, ba bun kini ki jing ka bangi tingku nila yo ka jing job. But nga snow dang bun ba ki bang kwa ban keren, namar la iPort tang nyo minute, nga namla banya chakman, ka burom ya kata, but ngidon kam banang penklain ya ka 6 schedule nilai kun ting menta ban yo no ya ka amendment jong ka 6 schedule ha ka 105th constitutional amendment but shen ngidang shukendu dang hau December yu Amit Shah but shen kin sawan ra no ya ka ni ka amendment but la da wan ra ka ni ka amendment ka jing ai jing mut ka jungi ba wat ya kirai what by day but ki babon ki powers ni ki board bla ai ka 6 schedule on la no ban warra jingkela tang na ka bor jong u governor namar lapen pai no ya kani ka bor ka bangila yo na du snam khat khandai spa san puar hadin ba ka state of Meghalaya kala yo e ka jing jalala jong ngila syak khanglenti no ha ka paragraph ka ba khat ar but habidi bakani ngila penbai renti ba hakat proposal ke jongi nakamta banwara ke amendment kirman scam ba kani ka amendment kan long ka ba job but lada ka long kam ka amendment kamul lada ngi kran shibun ke aka shipang ka HDC la long nrimenta lada ngi kran ngi ngam jeliu ke HDC ya ka bor jong ke HDC lese ngidang ya tingkho hang ne tai habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya